Joint Action Committee jong Rivoy District tanang penjor ya kajeng persya man penkut ya Cherry Blossom Festival hagasi ublay kata kakat kena terik unai wing arjar afulai. Haga jalang belang betasi ka komiti kalarai ban pelong da ka jalang pajba ni ka public meeting haga sifo tarik mata ubnai hapo iyo bhoi rembong. To haga ne ka janmet ka manta hadin ka bangi na kaliang ka Joint Action Committee hapleng jong ki kenhon seng balang ba pher haba ka bangi layo panya perkhat panya tai halor by day bat ketika sengi penkut ya ka tamasa Cherry Blossom hate apo bohrembong kurkalang Rivoy District te kumtu kumba pilai ha kitu ki sengi ki por ibadap ha ka bangi nak leng ka JSC ngi klem pat lasong thai halor bar persya ya ketika kat kana terik ka bahap ka sengi ublai dewai ngi nak leng ka JSC ngimdan kata ka jing persya ya ka Cherry Blossom hendrai tik bet tang ketika sengi penkut ha ka ba kum kirungit kristan hibro ki burom ya ketika sengi ublai te hakane ka jermit ka pementa ya ka bangilayo penya penbait ya ka JSC kelong ba ngilai yamir jumut bangilai rai ru kawai ha ka bangin penlong no da ka public meeting lane ka jilang pai ba ka ba salong ha ka spotrik men tau benai arja reply ha ka por ka arbaje steng sengi hang teh hapo yo bharbong te kumta naka liang ka JSC ka khot ka wer ya baro ki paiba jong ka them Rivoy ki badan ka jing sokhya lor ka ne ka benta te phila bandiwan bani ai mesim lang ha ka te sngi tingim najar ka tengi no inoro ki kinhon seng bhalang ki ba pher ki riu simen kino ki don ka mesim jong ka jing sokhya kila bandiwan ban ai mesim lang ingi ha ka te ka sngi Spotrek ubanai ba mentahi ajar reply hak por khat arbaje sting sngi te po yo berembong te kumta ngi naga liang ka JSC in pelong ye kete ka jinglang pai ba da ka bajajahi kum kadap ka jing persya ya ka sarkar hi brok kowe ya ka jing bom sngap ya ka jing ut ka jing nam ka jungi ya ka jing bom patiao jong ka sarkar te ngi naga liang ka JSC ngi pen i kum kata kadap ya ka ba ngin persyak baik hi ya ketika kat kena direk kasniwan penkot ya ka Cherry Blossom 2 spoon